VIP baro skatup khubor jongi ran Bosco Media Network. Kimat ki bakong san menta kasngi kilong. Her kirki Menteri Rangba Shadalu. Kli uba titos jika klandel uba HS Shilla. Daka jing kaang pertasla persya ki kena skul ya udrong. Ban hab ka JCB syariat habak mara yap uwe. Tementang dia phaj ki khubor ki bakham banya. Hadin ba Menteri Rangba ukon rot ke sangma ulalet jingo iki jaka halum Shillong bad ka than dangar bad ken mensau ban pet ki jing penjulor ki bor maryang ya ka surok ba jowai rata chera ha East Jata Hills bad ban ai ka jing sngo lem bad jing yarap ya kilong yeng ki bala do no iki ba it ba thon hadangar bad ken mensau ulalet kirki sa Shadalu West Garo Hills ban pet dalaki jongki khmat ya ka jing penjulor ulap ba bad ka umsau ya ki jaka rep bad ka jingking hakawa balaka hakani kathan. Kasunong dalu ka jingai kumba 100 kilometer natura bad ka don hakhapur bad ka Bangladesh. Kasurok ba kalapenya so ekatura bad ka Bakmara kanong ba South Garo Hills district kaya lengbana dalu. Menteri Rangba ulai kendu eki engineer ka PWD bad ula kentu eki banwat kilat kilenti ban wengkloi ki jing e bagi pat ba kia kendu hakalet kawan nak jing julor ki surok bad kilenti yat brio. So we have just come here with the Honorable MLA and other officials from PWD and other departments and the Deputy Commissioner and officials to see the situation, monitor it and to immediately rectify it so that we can bring back the entire life to normalcy out here. So we will do what we can. And we have urged PWD to take immediate action so that the bridge can be restored at the earliest so that people can have the necessary connectivity in this particular route. Kajingyalang jangka Executive Committee jangka KHADC hene kasngi kala shimbun tili bahagi rai kentup nadu karai ban wanra eki bill bat ki act jangki katu kanni ki hima hakador bar kaban longshen nalor kiwe. Habakiran bat kilat pathai khubor UCEM uba Titos W Khan ulaya thu uba habayade bat ka klan bil kabala pinbit nadu kapor jong uba HS Shilla kum UCEM nakalyang uba Titos ulaong bakin sara biang yakani ka bil hakasin song dorbar ka banwan shen bet yakani ka bil bat menta hadin bagani komiti kala summit syaka isi nakalyang ka isi ngilapha kopi syabaro ki MDC bakin study yang ni bil bakin ai ki views ki comment jongki henry ngimshim yo kanu ka comments ni ka jing ai jing mut nak liang ki MDC ka bamut ba kila pediang mo kila menjur yang ni bil tina tak ada ngin sara yang ni bil ha kan ni next session ka banlong ha kan drift dari Julai kenang mangin yo ban pas no yang ni bil ka ba kum ka jaj ben riu kila ada angnut kila khmi lenti ha yang ni bil ka ba la pendit penbiang ningkong du da u CM berem wi liep ba HS la bat menta ha kapor ka jongi ngin yo ban pas no yang ni kabel ka banlong na ka banta ka jing mentoy coba jat penri ba ka we palat arspa san phongut ki khna na ki hinriu tili ki skul ki badon ha kasnong mau tawar menta ka singi ka arphawai tarik ujeliu kilayat pat ba bat pertajam bat penpau persya ya ka jing sniu ba ka jing penjulor jong udrok ya ka jing MK samla ha ka ni ka jok menta tang kata udrok ula penlingkot ya karta jong ki babon ki samla ki balangat ha ka shangkau ya jong u bat ki balangop ha ka jing kerni ya uni ujing di basniu bat bakan sha da ka jing atrelang ka mau kenro police outpost ka seng longkme mau tawar pelun seng samla bat kinong kit kam ka snong mau tawar la penlong ya kani ka jingyat pat ba kabala sedang nadu na mau tawar bypass shadu sha office jong BDO hakani ka jingyat procession ki khna school kila kawe lama bat kila ra ya ki jingtho pertasla ban kyarai maurai dieng na uni ujingdi ba pensniu ya kalong renyeng jong ubriu UOC ka maulai mau tawar outpost ula kawe ya kalama sedang jong kani ka procession Namar ka jing thut hakakit ka ba kalit kawan jong ki kali na ka jing julor ki surok hakeleng ki jaka jong kani ka jela
ka jingpoi ju ki marba mardi ba kongsan shaki Shillong ki thau kam tikna shu kumbalong baro shikata ki palba ka Southwest Garo Hills District menta kila sedang ban mat e ka jing kerdu ki marbam kum ukhau udai ki umpniang bam bat ki umpniang petrol bat diesel haki babon ki Shillong Urikwin CH Marak uwe na ki rangba ki ba imsngi ban train ka benta ka baha ka miat ki palba ula kentu ka Sorkar Jylla bat ki bor Senshar District ban penpoi ki marbam ba kongsan shaki Shillong joka ni ka district khnang ba ki palba kinlat na ka jingyap thangan ba dungchang tang gadang dungin pa officer rang si ya ko request kana namne ke ya tharak khali ya area rang si relief fund ang sukat na ano de nam genchem ne ada rakke mona all crisis federation ni kita request katna namne ke nga lakon mithela Hakasni ningkong kata ka arpho terik kaladon ka jingja besngosi habak mara South Garo Hills hakaba ka we ka JCB kat ba kadang penkhut yiki khendau bat ki mau ki batua bat khang lenti ka surong kala ha penban syariat na ka jing bakla jo unongnya ubam sempoi perkhat bat bakla anta de ka jingjinga ka temirian hakani ka jingja kani ka JCB kala ban ye we ubreu ubala yapno hashen ki khubor bati kana halor kani ka jingja kimpat poina ka te ka jaka Ona niya ko jilla ko may ba thariya ko ni rocham. Hoy ba? Ayaw. amo ni niyo ni rega ba wani aku tara ba ne wani aku tara ba Wani ako ra biyara mainan ni ai ka ha ko de alo ba buan usa ang ni saro ki ni ro ka na ro Uchini ako ra biyara uno kalo no aya cham mainan di khaba jo. Kajong hii kawen ki jaka thanjan ba paunam ka themri bhoi ka ba ha umden nong tulu ka ba penmi bonjat ki jan ba remdor ba bakkan sai ha ki rong ki rop ki ba harukom kani ka Shillong kala pliru e ka dukan de jan bat ya ka kamra pen ina mi ki mati ba ginong thanjan ki penmi ha kani ka Shillong ha ka arphoi tarik ujleu ka jong hii kala pli ya umau kerteng pensa nam ya ka lungkhu ba arsnam jo ka jingklat no utemen basan lajro sing khemden ureu shampang bat ubadon ya kasap jong ka jingyo I jingai na kabenta ka jingbet jingbiang jong kilong din mandin bat ki pateng banwan hakani kasngi ka jong hi kala bo e ka thong ban penno bha e ka jingyo baro marsiteng na kata ka yo bat ka dukan pen inam sya ka jingkersha ni ki samla ki ba puli hakilan ba pher ya kani ka program ba kerpang hakani kasngi la pli de uba Mirror Bonds im UMLA ka nongpo constituency kumukongsan Haka jingadon lang jong uba FR Kharkongor, Commissioner and Secretary Textile ka Sorkar Meghalaya, bat uba IA Dingdo, Director Balasong That na katanat Sericulture bat Weaving ka Sorkar Jylla. Kala penmi yang ne uwei unong yalam, uba kiwei gi jakaru kila tip ya ka jinglong bat ya ki kam ge ba u lale. Beladan pentasibun hagi kam haga imlang ga salang ban kentiu ban yalam ya ga dong ga khan ka snong bat kam ta ta haga ju ka por une urang ba beladan ga benta ga ba krau ban yalam ya ga longying ga long sem ka bangi I menta kam ne kum ba ga long ka de gi betin lenti ga jong ukpa jong ki Bai kurim bat ikun kilala ban penurlong ya gijin posniu kijong kupa adu mentah Snam arjar arpau mat kemen kan mau ikne ke jing dap arsnam gejong ni pliru yakne ka foundation gejong ni dak jing temu ke ngin continue la ngin teng ya ke legacy ke bami la jule ka ta kolong ban yaram ya ki para nong pulih nang gini gidong bat kithan gejong ni dap ngin yarap ek bat penyo ki scholarship kat ka bengin la kum ta nakaliang gejong ni dok nang snam ngidon ro kene ke jing temu bengin ay ka scholarship le ka financial assistance syaki kena ye bab ndap ki jeng pule ki jong ki bat ki teng ro ha ki professional lines ka bala ban ki doktor ki engineer ki lawyer ki nurse bat ki ki professional lines ki ki pule kum ban yerap bat ban encourage ki makin nak teng ye ki jeng pule ki jong ni tengi da kerpat ni pi baro ki nong song snong bat ki para dong ki para than ki jongi ba pi pinya snok ti lang ban ni kersan lam mi gini jing persang ki berat ki jongi migin la ek ban ni trai lang ban kentiu ya ka yo ka kon kum chu ro ya ka
riti ke dusur kejong i kebni dan nadu ki par ki bamenswa keblai sipol. Pada kitu ki khubor ngilapoi syaka bakut tar hadu bangin Khubor.